Henry day hakani kan kasang VPP kan yang ka hok ka jura upaj khasi khara ngi don kam ya ki nong ya lam ki bas ngorit pating yu blay kari khasi jongi sa shi sien kan pau berthai ki baklet ka man toy la de ki bale ran jing pen tha me ki nong ya lam bas gur kari ngi don kam hap deng jing e ki bom ken ran Shan ban long nong ya lam da ka jing ko jing sur ban ya lam yangi hakani ka constituency